Play Pibaro, Ipilang Subhai Pi, Shakijit Kmi, but Kikubo, Baman Kasi. Ha ka sauterik uno pra kinong yalam ka Comso kilale yakandu yaulan Satya haraj bhawan shillong bar ha ka ni ka jing yakandu kila Iakren ya artili kimat ki bakantup ya ka jingpen kloy ban soy no ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Amendment bat kum juru bandawa ban pentray kam no ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act shajar praspa nyopulai ne ka inline permit Chairman ka Comso uba Robert June Kharjarin ulayathu baulat umla ban krenjrong halor ka ILP namar bakade ka kamram jong ka sorkar pedeng Henry kum ubrio usngo ban buram ya ka sur jong ki pajba ka jilla halor ka Meghalaya Resident Safety and Security Amendment layathu baulat ka Satya shimla bu jing a ban soyaka Henry udang shem jing namar bakadang don ka jingjerwit jerwat kabalami na ka jingle ulat barim utatha gata roy Akba tak bah nakliang ka jongi matang sngi lawan kendu yo governor jongka naklia bat ki mat ki bangi keren kelong ha artli ki mat ke bengkong ke di halor jongka Mrssa amendment bill arja ko kumba pitip ba nakliang jongka ying dorbar ha u benai maj jong ulu snem kala pas ya ka Meghalaya Safety and Security Amendment Bill. Buat kat kum ketugaan ke ong ba unu u beriu badi ubat jela. Lada uwan ha Meghalaya buat udon ya ka jing tu bensa palat ya ka sabu prakata di ban pancing bit di ban register buat klaim da register la ne klaim da pancing bit ya ladi ini ki beriu ki bawan kin sya sistem ketugaan. Bomut kin sya violate ha ka kendon sispa nyop pun riu jong ka IPC bat sispa pra jong ka IPC di kata ka di ka Mrssa amendment bill di kalajan serim bat ka ILP hi kani ka Mrssa ka bor jong ka atiar ka jong ka kalajan serim bat ka ILP di hadin bala da pha ya ya kani ka bill show governor nakaliang governor barim ula pansibun ki kwaris ula ajumut oleh seban hak sedu presiden ng India di rei kumba kalong mata hadin gejing keren kakam kadang dei opo jong governor di nakliang jongi la kentu yu ba kani ka bill kan yarap sikadi ya ka ri ba ka jam ru ya ka jelahi berhoi kan wara ya ka songsuk songsingan kan te lakam ya ki bru ki ba don nak wi pat jingmut ban wan sakane ka jelah bat khatap kan yada yangi ki cek meru trairi tremuluk bangin light nak jing sya out number dan sya tampat nak ha kibru ki banabat di nak liang ngejong snuthu bah ya ta uang bang snuthu bah ya ka aspiration ke jongi ki cek meru depan uang ru ba ngayadon hakaju kaliang lani on the same page but chief minister jong ka jela but kipat ba jong Meghalaya uang ngi ba I am with the people of Meghalaya di ula ongru yang ni ba nakaliang jauh pun saya le ban ya keren ya ka home ministry ba kan I know ya ka green signal ba unyo ban so ya tu Mrssa amendment bill kata ka di ka banikong ka baar ha ka beribat ka ILP nakaliang jauh ula kerensai ba ka di ka kam hapo juga central is the matters in the with the central court di rei wong ba kum governor ba burom ya ki pajba jong jela bat kum ju uru ba burom ya kasur jong ki MLA pun sa ya keren hi chief minister bat mauli wong ba la chief minister khot lang ni u ban le li ban ya keren nam ta ka LP ru ulong bala kloi ba ban le ta rei hak bari bat ka LP ti wong ba namar ba kam de ka kamram jong kam de ka kam hak ti ka jong dala than ban ong ban ai ka comment than namar kani ka di ka kam jong presiden di kani di kam jong union government di kum governor uong ngam dala than ban ai kanu comment hanri wat la kataru kum uong ba yang menju burom ya ka rai jong ka legislative assembly ba burom ya ka aspiration jong ki pajba jong ka jela but mauru uong ba his page ba CM ba ka ba ki pajba hang beri ba kan em kalong ni mo hadin bala da pha ya ka bill show governor di ka poi how to governor barim haroy
Ti nakaliang jong utak haroi ula dei mau ba pan ni kita kikwari. Ula pan kikwari, pan kita suggestion anda hadin kata apa ta nakaliang government kalau ada pak kikwari, kalau ada pak ki views yung government. Ti hadin anda la pak ita ki views ka monro uai kau penian ba dei ban pak wat simple government. Ti kadi ke jingle jong utu governor barim. Tina anda la wan pai mau long ka kam kala ayat lupa sedu sata. Ti kata kadi ke ba ngatrai om di tang mengi rewat nakaliang jong ka jong CM deputy CM bat kui kila persai hadu opo house ni kam. Ti ya kata ngatrangi la ya sai lo. Ti kumba ong mau upat kalong ba dang namar ba ula pha ita ki comment la pha ita ki views ula kila kala ayat sarum sandeng teh la stu kala poi sei na kadau jong tu governor barim mo uru don kam hi ya ka grand signal jong ka jong ministry na jong tenrei ha ka bedi bat ka jing sngo jong usimet u agree ya ka principal jong bil but u ong ngi le jin ba lada ka yaj be ernti le ula sanna ya ka tu bil na du rei nomor be kidon kita gi jerut bala ale na du governor bala ale ki kan bu jing ya kandiat ya u pinat kadau wong ba udon rei kumbo wat la kataru wong ayam the same page bala da kadon ga green signal ulong willing ya ban ayah sen ya